parlok baro te hakani kamiet ngwan man kren shipi shipang ga jingkren jeng iwe ilong kami ma itai de ikong shanti polong da ka banga buro mi te shu ai jimut lada isngu dai te kong ba it ngayo sngu ba phi ha ngapit ya video jong pi ma mangikum kita ki bru ki baju kershan na lang ya baro tengam sultanat re namar ba pikiran kum to ba pi ong ba kibiru ki batim si ha comment section jong pi pinlek kan thok pada ya ubri uba klem tip ya ka beneng ka khando dengan oi pi ni ko lara pi shem ka we na ki video kat kum ka jing pendan kam jong pi ya ka mobile touch screen jong pi lara pi shem ka we na ki di video ki ba uba arden ukren haki sen sulam social media ban pen pau ban ong ba lada mano ba ben nga timsi yaki kemud pila ban pensap yang pajba akni kapor Henry lada phim syam ko kong ba it tapi tharai lada ngim syam social media ha it ngin syam yo barden ngila asaban le chiying syasem jong i te kong ba it nganget ka jingkren jong piru ka dei na ka jing syam jong pi lada phi syam kum kita ki video pen paulem sa sya ki pajba kanang bakin tip te barsa ka we ngan oi pi hatu kong ba it lada kikon kito lada kikon kishono lada kikon kitam sneng lada kikon ki lengkar de kikimi ki pas ki bapha yaki katanga no hipiko le mano pikan tho ya no ha ka jing sha pi pila de kum ka kami kito ki ba komen ni pi ki di kna pila de ban sneng ban kren henry na do ka jing kren jong pi ru kong kala pen pau ba kito ki kna ki ba komen na ka komen jong pi em kong ki hab ban tim namar ba phim nang ban kren pi ong ban ba u ong kum ta te ha ka ching sha phila ban ong ba tha oi ngam su tan na ra kum ta ha ka ta ko kom phin kren mo hande per pi ong ban ba upha ma u ta ha ba kita ki bru ki bat yu ki tip bo ki klem pha te ki hap ban komen bat ngam yoro ru mo yu ki tu nong komen bat kum ta ken kong pi hap ban ne kren bat ki tu ki nong komen te pi ong kong ha pi kum kalong mi pi don hok ban hi kai dengan ong i pi anu jar bat pi kong ba it uba syong haying bat pi uba syong haying bat uba ba arden uba mi hakamadan ni let ma pi anu jar kong lada ma pi ka ba syong batang haying si potli komen ro pimla ban kala ding shaindo pi tharai uba arden ula mo kong uba arden umi atma hamadan jingele haba ma pi syong po yeng si pongut kinong komen ni pi ru pimla te kong ban sha ba pimla ban mi kata kanuksa ban long udeng shaindo te kumno pida pila ban ong yo ba dan ba uhab ban syakrut ya gijing kento baro wat ma pi garu pat ba arpi kento te hakanu kor kom pila ban kelading sendo nalade pila se kong ban kelading sendo komen kibiru shu phongut pim apshu tang hado da shai min step pila lamwir ban yo open pai te shu perkhat shwa ma pi kong shu phongut I komen pimla ban sya te pi perkhat ik giwe bakin degi ki mau giding trai haba pikiran tu keren danang sekong ngana ipi tangkan ni kavut kinong ilam jong ka jelami khalaya kisyong ha kisyem priakti jong pi kong bein lada pinang banjit lada hakanu kunukur kom pinjit rujit ndar ma pen bori pi ha hande ba pin keren pade ya uba piklem pat yu I ba udon hakabor komut kata pila fil bat ya ki badon hakabor ki ba pila yu ilur ru phimla ban kren bat ya ki bomdan hakabor phikren komut kata pila fel kong bi nganoi phi tang kan ni ka hok jong pi ka don ka sem prakti ka jong pi phila ban jet yo unu ba phimon ba pi kwa bat ka syong ha ka jingjet jong pi jet na ka daw ba pi skim ne pi jet na ka daw jing roi jong ka consistency jong pi ne pi jet na ka daw ba pi jet ka ka ko ko ma pi jet handai to tip baki beriu ki ba shampang kim ju jet da ka jing shok shit haba pi jet unu ilam pat ba ya bro tu jet da ka ba phidan ga jing kit kle bat ba phi la da bio I lapa ken rang gini gi jing sa ha ka jela ba kum kino kita ginong yalam pinjit mdai da ba pinong man o kumta phishim sting ban jet ikinong yalam gi jong phi jet ka ba kwa kitu gi le dan ki ba ang ba kin jet yo no taro kitu ki di ba klem kti ngano I phi haba pichet yo nang yalam wat akbit pening ga kli jong pi yang na ka jing start ban chen ka jela jongi ka don kam ya ka ba kum unu ubreu ngi dan kam
ubaku muno ubri ngi don kam hakani ka jelangan oi pi lada pincit uba shu eksamin bai ru dalayap sa ubri ru eksamin ru cit mdan ba pen bori pi tang balong haba pimon wat pen kelaet ya kata ka ba pimon namar kiwei kimon tak kadau pim dan kam ra banayo nganoi pi kong ka jingjit ya kinong yalam kam daya ka jing shit kadai ha ka jingkit khle jongi shimet shimen nga jet ya kinong yalam harangkat ka jingyu i jonga khongreng ndai bang ayu i ka tin jonga baka jot bangan jet ya kinong yalam ndai bang ayu i ki ek ebro ha ka jingjet nong yalam jonga ha ka jingyu i jonga ki khon samla jongi ki yawir ki yap tham lada pin pet ki wei ki ri ki jaka ki babiang ya kinong yalam ka jela ka kiu ka roistet Henry hangni ha jela jungi kai gi jing sak khongreng ka bakat kani ngangai ba ma phi baki ni ki pat ba jungi baro ki pet hat hayeng la de hat pele de ni biang le belaman ka si de ngangai baki ni ki eke baro la ka ba phim nang ban jit ka syang ha phi te tangkum tahi kublai shibun bat kublai ya baro